Ha ka kubur perthai ke jingya kanat hapdeng ke Pakistan bat ke Afghanistan kala nangjur ha ka benta khaput ke batep kum ke diuran lain ke bala penmi jingya shu ha ka thain South Asia. Ki bor jingya da ke Afghanistan ke laong ba ke la yok kurup ya ka wei ke pos sipai jong ke Pakistan hadin ke jingya set ke bajur ha ki benta khaput. Kat ba ke Afghanistan ke ong ba kala penlong ru ya ki jingya kun ha ki benta mingi jong kari kentup ha ki jelak kunar bat nanggar har. Hakajuk kapor la yathu ba ki sipai Pakistan ke la ther bom ya kwai ke fuel depot ke badan Marjan bat ke Kandahar airport ha Kandahar. Hadin ke jing ther la yoi ya katadem dum ke pakiu shasun na ke cakabu umpniang. Ki bor jela jong ke Afghanistan ki ong ba katay ke fuel depot kadai jong ke company ling sun kam air ke baju pendon kam ban ai umpniang ya ki ling sun pat ba batru ya ki ling sun jingera pat ba kentup ya ki batrai kam bat ke Red Crescent. La ong bakum bakat san hajar ton tam ka umpniang la julor bat kemding hakani ke jing ther kabala ban kta ya ke jingyat ki ling sun bat ya ki kam jingera pat ba. Haki wei pat ki jing ther ha Kabul bat ha ka jella nanggar har la yathu ba hadu an Ngut ki briu ki laklat bat bun ki wei pat ki lamin saw hadin ba ki bom ki lahab ha ki benta Shnong. Ka jingya kanat kala penlong ya ki bun ki nong Shnong bakin Phet no na ki Shnong ki thau bat wat chakasa basngan. Kat kum ka jingya thu jong United Nations High Commissioner for Refugees hadu shilak khat san hajar ngut ki briu ki lahab ban mi no na ki yeng ki sem na mar ka jingya siat ha ka than khapun. Kani ka jingya kanat ka jia wat la ka China kala persang bat kren jingya suk hapdeng ka Pakistan bat ka Afghanistan lengba ka jingya kren diplomasi. Kinong pet perthai ki ong balada omla bante lakam ya ka jingya siat kala ban wanra shushu ya ka jingkumar ha ka than South Asia.